hang ni ke por ke bentang ke kwaban ikren ming bat pi na ke tin ke jong Blei ba ke ta ke long bo Blei ye je pi bo Blei udan ye ka plan ke crown ta ke jim ke jong pi but na pi IT hele di how try fini bo trau ship di ke jim ke jong fi un penon kam ye fi hado ya ka ba phim la ban mut dor ta ye ge bo Blei na ke jim jong fi am penon la ban mut dor ya ke ka fi dream ya ke ka fi perkhat ya ke ka fi mudur am kata kanum long ban nu jor ban ya ka ka bo Blei la ban le ke gm ke fi today ta ha ni ke sngi ke momenta ya kwa ban ai jing mut ya fi na ke tin ke jong Blei ya ka ba fim dei ban shania hala ke jong ke jing start Blei non kam hiru ya ke jing start ke jong fi Blei non kam hiru ta ke jing la ke jong fi ngastunat ke tin pareng ko ong God does not need your ability but he wants your availability. Kaba mut bo Blei dan kam ya ta ke jing la ke jong fi. Ru dan kam ya ta ke jing la kloi ke jong fi. Fi kloi ni am surrender il dia kmat jong try. Namal ke jing start jong pertaya kmat jong Blei ka long tang ke jing ibit ong ke khtin ke jong Blei. Ka bor ke jong briu ka long ke jing ibit kmat jong Blei. Kata ke spa jong briu ka long ke jing ibit kmat ke jong Blei. Tanai tau try ong wo so sarong fi dan ke spa. Dan ke jing start na fi dan ye kata ke jing tip. Lefi don ya kata ke bor what ju small sorong namar kata kamlong ni em hakmat jong Blei pila ban klan kat ba fi klan ru ngali gidan ki briu ki ba klan ka pertai kidan ki briu ka bala ya thu khana ka bible dan ni ka history jong ka pertai ru ki ba don bor shisha henry ki kut kumno ki kut tang kum u briu hi haba ka jiap ka wan haki am kimla ban ya dai ladi haba ka ni ka mensim jingyap kawan rahib aki kimla banyele kitab ki hab banyap if you pay your Mussolini if you pay your Stalin if you pay let's say Hitler ni ki bon ki real crowd jong ka pertai ka jim ge jong ki ka kut kum to bahaba ka jingyap bi kawan am kimla ban khang ki jingyap la ki klan kano Alexander the Great la khot you Alexander bakraw ri tang kerta ka badang kena abha ula yap no namar umla banyadai ka jingyap wala daw de bakraw ula jan grup yang pertai beragawai lajan kongka mahi ke pertai beragawai hindrai kajiap kawan buah benihap wala laudan kita ispai ke pertan ke dan ke spa ke pau dan ke bar hindrai umla tadi tau try ong pinsu sorong ni ke bar ke jong fi pinsu sorong ni ke ya kata ke jingla ke jong fi jing start jong fi ke spa jong fi nga dei ubam jukot wang try itu sorong ni ke wai fi tu yang pinsu sorong dan pinsu sorong ni ke kerdan ke fidan pisu sorong mar piru spa pisu sorong mar pidon ya ke jingnang ke jingtep ne pisu sorong mo pi paunam na bagi beri ki ting ni fi bagi beri ki boram ni fi kwa orang fi wadum so sorong ni kata mar kata kamlong e ama kmat jong Blei ro itu so sorong ni ke wei baktin jong Blei ka ong ba pi itu utrai pi itu utrai ka an puli ni ka por ni ka khot mo no Jeremiah ka long ba khandai khot ar pulai ini dia khot ke bangi syekh puli bahana ke por kwa ban chupun ke mau bingi fi hari ni ke sngi ke mementa ba babel ke ong mta kuni wa utra wa ai bu rustat su sorong ke jing start ni bu crowbor su sorong ke bor ni bu ruspa Belum seseorang haga tak spa jenguk henry utah seseorang ke ni bau sempang bau itu inga bangalong utrai ubale igi jingle it igi jing bishar bagi kahok haga kendau da bahaki ni ki inga snow bahaken ong utrai lada fi itu Blei seseorang ni kata nomor fi itu gumno yo fi itu bolong Blei ubale it fi itu igi jing it jeng Blei fi mat ru igi jing Blei seseorang kata oh ngalamat igi jing Blei fi nang mat igi jing pertai ke dai ka syukur ka pertai ke it fi am yo ina fi ka pertai am kanom it unconditionally ka pertai am ke it mar ka don condition mai beruspau it beduk na mar ku ajmentoi na beduk it beruspau na mar ku ajmentoi na beruspau nanti badan bor udan kami kita ki bamdan bor na mar udan kami ki ba utau beduk ru lane utau betul bor udan kami kita ki badan bor na mar belai udan kami ki mun haga pertai ke jingan kam kalong namar badan kam iwe na ko abang ifi ke ni ke sngi Blei am dan kam ringi ke jing shan ri pen ban uit ni baru uit fi badeng ta babel ki tu beruspa lo ong ngala ruspa ngan snas kum tangan le sta try ong lang simno ikam sim jema kan ke mit jonu ni ki broken long lang sim mut non la sim de Blei ban sim na try simno
jono gini ki barokin long tadeng tang im lak ban sorong namar kababal ki thu ikata bangilong tang khando de ngilong tang tang kapui de kababal ki thu ingi ngala puli ka tin jublei ni ka por nga pen kan mau shakri jong blei mau Abraham Ukraini kata gentian lagi puli nong ka bakat pra ka ong ni ka khat bar pnyo ka ong baru Abraham lu thu bula ong hakmi minta ngala sngoshulur ban kren hau trai jonga ngalong tang ka domet bat ka depei wong ngalong tang ka domet bat ka depei usung thu ira di budai ka khando tang ka domet budai ka depei ngalong Abraham kadu Abraham bulai kendu yo Blei fi ubreu ngange ubreu Blei kendu yo Blei usung thu il deu tang ki breu am ki bampat ya kendu yo Blei am ki sung kraw ha fi Blei breu Blei kendu yo Blei am wi ki jingrit la jong wi ta ga jinglong la jong ko ba long Abraham ban ye compare bo Blei bo kraw tadi ta ga ni ka sngi ko abang fi panum so saron ge jigem de ta ai ya ka por ge jong fi ai ge jing em ge jong fi long available nam tau Blei bon sin Iwan shu Blei tang ka por bangi don kam rei ka por bo Blei don kam ngi am ju ai por yu Blei Blei am udan kam ka por ge jong fi udan kam ni Blei bangi shakri udai Blei jo ge jing dei is a god of relationship udan kam ni ge jing dei udan kam ka por ge jong fi ban ya kren ban ya slok bat fi ban ya thu ya pi ki ba kraw bat udan ki ban le ro ba kraw jim jong fi but patch ni stayam Blei am yo ta ban le ki jim jong fi rif yang ba haju am Blei la ban taw ban shna ban plong ya ka ta ki ka ba tmu ge jim ge jong fi ta wa ju pet no Blei wa ju patch ni stay don ha ge jing don ge jong Blei don ha ka presence ge jong Blei am yo ban taw if you plong if you am pim la ta ban mudor Tani tam long available nam tau Blei ju don kam ge jing la ge jong fi Blei pan la fi na ka bor ge jong dan ge jing start per ai ngo Blei rei ka tam Blei na ai ba ge jing start Blei fi am pim la mudor shiru shano bo Blei la ban ke lam fi oi Paul de bo start upanan kam yu Paul namar bu de bo start Blei upanan kam shu yu tho ado ko lai pawa ni ka testament ka tmai lai pawa tho son ni ka testament ka tmai fin pe Petros ru udah bobiet Blei udah tangwei nong yo la nong ni nong tong do khan ru trai panan kam yu tho ge shti ge jong shti Petros ngai ngo Blei Blei la panan kam yau tau buduna bodu tau badap ru rei kita ge baduna ba kita ge badap ki ge Blei pendap la ka bor ge jong tadei ta to ai fin mat yu Blei ge jing ge jong fi wa nom ya bu ai than ma ge ka perthai mentale ge ka por election kwa am nong fi wa nom bu ai than ka election wa nom ya plut por than ha ga election ka dei fi man tap Blei ai fi ga jing start ban tap do ai tap ha ka ta ka ba dei ban tap rei wa nom plut than ni ka por ge jong fi but kini gi ai jong ka perthai yo ba ka rong no fi ya ka ta jing long sim ge jong fi na ge jing long ru Blei ge jong fi ngai try ai bor fi ge ne ge sngi plut por bu try ma try dan kam ka por ge jong fi plut por ban do ai plut por ban slok ba do plut por ya ga ba pin ai ge jong por ge jong fi ge bo Blei yo an ban kam ge jong fi ai la du Blei un thau dor ge jong fi ai la du Blei bu un thau mai ru ge jong fi Blei dan kam ka availability ge jong fi Blei ka ability ge jong fi trying ka ku fi ni yo ban do ai nam ta jong fi ne ka por nam ta trying ai ngo e me ko kan rat ma me du Blei ju ki kamba me du Blei go try u bala ban le ige ba kraw ha ga jing em ge jongi ba dei tong me go try u ba don kam ye ge jing la kloi ge jongi ko na try nga dwai ne ga por don up den fi ba la bun kam palat na sngo try ong kon la bun kam palat fin don por shu ban nga don kam pni ge ba kraw ge ba itna ge jim ju fin rei film don por fi meslut ige ta ge baro fila dei ban snap yang nga fila dei ban shong wat nga fin kran bat nga ban puli ge ktien ge jonga pni ka ka plan ge jonga ha ge jim ge fi film don por fi meslut ge baro ta film poish eru u try ong if he hallelujah kala ga bomot ne ga por plut por sedang man shong ha ki khasi dam ki khasi duai plut por bo try u pni if ge kraw try ong an pni if ge kraw ge pla
khot kerpat kerteng ke jong try jisu udan man snap fi bakan network ga jung kam judan jing thot fi krani fi call fi ya slok bat ka network ga jung ga biang ba Blei jungi Blei bam ju bon kam ju bon kam na ka benta jong fi udei bu balaj por ai ka por fi ai wa ga jong jing nam ta jong fi ba ga dwai ga ka khu fi ga ni ga sngi on to khot kerpat nga tangan sngo fi ngan pni fi ga crowd ga ba ya ga ba fi film tep utrai on pni ta ga ya ga ba film la ban mud do ga jing ga jong fi ba ga dwai ga ka khu fi plut por bu utrai pni fi ta ga crowd pni fi ta ga lat ga linti ga ta ga avenues ni ta ga jaka ga ba fi film pat ju poi perkhat e bukum gata la fi dang wa de ka kam utrai on an ai fi ta ga kam em ba film dei ban shu le trei hano rengan ai fi da ga kam ka ba film trei dala di ya ka ba utrai on prolong fi businessman ga businesswoman ka ba he hallelujah what no nyo benru da jing sedang berit wong utrai na marla da jing sedang ga long ga berit rei ka ba kut ka long ga ba crouch ka dei tadei ta petelun ni ga kam ga jong fi how try bi scam ga jing mut jong fi ga ga fi mut ga fi perkat kan long gum ta ba kam crowd ban ga ta ga fi pan palat ban ga ta ga fi la ban mut dor ki long ga ga bu Blei le ga gm ga jong fi ga kom ga ta ga bor ga ba trei po jong fi lo Blei trei po gm jong fi ni bu Blei bu ngi shakri du Blei bu crowd du Blei bu dan bor unum le da ga berit ga gm jong fi le bi da ga ba he le bi da ga ba crowd hallelujah ga dwai ga ka khu fi ga por menta ai ga por ga jong fi on tra hallelujah ai ti la de plut por bu tra shakri u tra hallelujah wat chania hala jong ga jing start ga babel ka on ta to ngai ho tra ga donut baro wat chania hala jong ga jing champang hallelujah u tra on ga ta nam ta jong fi hallelujah ngai ho tra long bala tem u breu ba chania ho breu la ka ba ngai ho tra ba ni ga ba chania ho breu ba ni ga ta ga ba chania ru ha ta ki kali kulai ba ta ki ba krau ba tri long bala tem ki on tra hallelujah to chania ho tra on tra